Nakamta ki video hakalang ka perthai. Subscribe ki upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hapor mi kaneka CM4 guidebook de kinong hikai kila ong yangi ba kadan kam hoat tang ba ki ong ba omde ban chania teli talan ha katu namar ba kila bandan ru na ka kot de namar kata ngala persang bet bangan puli na kot hi hapor bangan sedang bangan puli ningkong na katu ka guidebook nga ka haka baningkong ngala dan ka jingkul mar hi hanga namar ba kikot ki bangi penan kam menta kila ya pher na ka ba kiwe ki batch pa menchwa ki penan kam te haka tu ka CM4 guidebook dan ki jingkeli ki ba dan haka kot lem haka kot thamai te kala pen alta tian yang haka namar ba ki dan ki jingkeli ki ba kam dan haka book te ngala dan ka jingti ngala de ngam la shu bangan shania telitelan haka te ngala dan jing tiang ro te ngaya le be bangan puli bet na ka kot hi te hapor ba la poi kan he example te hapor ba ka den kong do ka english ngam sham la poi pat khat ba ken bun ki question ki bangat na ka CM4 ngala dangmet ba ken khamat tang khandiat ba siteng na ka te kan de na ka kot hanlei bun na ki bangat bet na ka CM4 te nang tu nga sa sedang ban puli bahaya ka CM4 hanlei ka jing ban khle ka janga hi ta bun bet banga puli na ka kot hi. Hello bro ki baju kersan bahai ya ki video kejongan na kapor sipor. Dia mentang kwa ban reacts halor kato ka jingkren dong ini kena ha forefront media hakaba ilaya thu ya kirkom set jingli juga embus mentang usnam arjar posan hakaba de bat ka exam matrik kebala dia. Ini kena ilai thu ba ka embus kelas set jingkli bun bahan na ka CM Impact guidebook bat kiduna ki jingkli ki bawan na ki textbook. Hoit na ka liang ka jonga nga sngok men sigade ya ka jingpas baha jong ki kena mentang usnam arjar posan haka exam matrik kebala dia. Ngada sehun habang page ya ka jingpas baha jong ki kena mentang usnam arjar posan. Nrei kaba pensengsi bat kabom penseng tona tengah kalong ba haba ngayu sngau ya ki jing batai ya ki jing kren jong ki start perkhat bat kumjuru haba ngayu sngau ya ki jing thu jong ini kena ya ka kom set jingkli jong ka embus na kaleng ka jonga ngam sotona namar ba embus kelas set jingkli bun na ka CM Impact guidebook bat kiduna ki jingkli ki bawan na ki textbook na kali ka jonga nga sukwa ban kren kumne ba lada ka embus ka set jingkli bun na ka CM Impact guidebook bat ka penduna ban set jingkli na ki textbook te ka bahaban nom hikai shu na ki textbook re hikai bet ya ki khna tang na ka guidebook namar kamantoi ban hikai na ka textbook namar ki jingkli bat kiwan na ka CM Impact guidebook te ngaswa ban kentu ba lada set jingkli bet na ka CM Impact guidebook bat pi penduna ban set jingkli na ki textbook ka bhaban nom hikai shu ya ki textbook re hikai bet tang na ka CM Impact guidebook khnang baki nong hikai ru kin suk habaki hikai kin hikai bet tang katkum bala tho haka guidebook bat kalpan sub hai kin hikai mar kila don ba ki jingkli bat ki answer kin suba tai bet ya itu ki jingkli bat ki answer ki badon hapo guidebook bat ki khna ru kin subha habaki pule namar lada don ba ki jingkli bat ki answer bat lada ki khna ki khrep ha kila ban pas bha kila ban skur mak bha hak for exam henry lada la ban than ka jingsuk ka sadon ka jingma hade namar ba hajaka baki khna kin skotonat ban pule yaki ba khamjrong kum yaki jingtho bala tho apo textbook henry ki khna
haba la pensuk than kim kwa su ban pule yaki ki ba jrong dai kin pule be tang ki ba khamsuk ki ba khamlang kot che ba la don lupa mano bala pensos te hajaka ban build yaka intelligence hajaka ban build yaka wisdom jong ki khna ru kan sa khamduna gai lada la jur than ka jingsu namar ba hajaka ba ki khna kin ngam jeliu hakabai bat ka jingnang jing start hakabai bat ka rukum pule ko kinsa thait no ken kinsa thait no ban pule bhai yaki kot khamtam yaki textbook bat kinsa sutana be tang ban pule yaki ki bala depan source ta manore mano nakling ka junga ngam kwa ban criticize halor ka rukum setting kli juga embos hakabede bat kaneka exam matric kebala dep ngam kwa ban criticize nama ka syong haka mon ka jongki haka rukum le ka jongki haka rukum penyakam ka jongki nakling ka junga ngam don ban criticize bat ngam kwa hiru ban criticize ya ki rukum setting kli joka embos nama ka syong haka mon ka jongki ha karkom sotu ka jongki nakaling ka jong ngalane nakaling ka jong ngi kiru simet lain ngimla ban musli halor kane ka syong bai ha ka bor joka embus nomor ka embus ka ba conduct ya ka SSLC examination te nakaling ka jong nga syong bai ba lada ka embus kaset jingkeli bun na kasih impas guidebook te kabahaban hikai bet yaki kena tang na guidebook bat sahaban penduk no yaki textbook kena bagi kena ru kin suk habaki pule kin su pule bet na kasih impas guidebook jakaba kilan don lupa ki jingkeli bat ki answer bat ki nong hikai ru kin suk habaki hikai bet kat kum ki question bat kat kum ki answer bala dep solve hapo impact guidebook hato don mo mano ba phaset jingkli ya ka embos haka cm impact guidebook hakaba bon ki jingkli ki wan na ka cm impact guidebook bat ki duna ki jingkli ki bawan na ki textbook ka sarkar Meghalaya lane ka sarkar MDA kala penmi ya ka cm impact guidebook ha usnam ar hajar ar phosa khnang baki khna kinyo ban khre ya ka exam matric te imat don manu ba pha ya ka embus ban setting klibet na ka cm impact guidebook te nakane ka jonga ngam kwa ban kren jrong halor kane rei se perkhat ma phi ki pajba bat ki khna ki ba pule ya ka kerdan kelas 10 saya perkhat ma phi so dain bakas embus ka setting keli bha tang na ka cm impact guidebook saya perkhat ma phi simet nakane ka jonga ngamla ban criticize ngamla ban kentho halor kane namar ka syong be hakabor joka embus nakaleng jongi bruce met ngimla ban musli halor kane ka syong be hakabor joka embus bat ka soka te kublai hibon lo pila page kane ka video kublai shajar ngo yang saya share yang hakile patki video